penkre ikut lang ya kiwe ya kabalialet teman matkan dega jaka songne jaka balang aja ka songne joki kristan ki bangai hau Jesus matkan dega sisa jaka songne suspa di jong bleng breu ki baladan ka jing penkre ya ka jing wan arsen ka jong trai isgau tho ya la de ba ki long ki nong pop rei kas nam ka jong jisu ka long ka bor ban sai ki pop kila pan map au blei kila duai au blei snei ban puli ki ka rat ka jing pendem kata ka dei ba ki yosio Icing setting kila du kila dam nabau kular pakit lagi bangek hau kindan hau one shifting lawan kalian jing serba kiblasyo atau dona pedeng jong pi kebadan kejing pang dan apa yang jong pi kebadan kejing pang mensim iba pim sengop tho dia kejing him jong kejing siam nan ada kejing hilang angin pisah dan kejing pang mensim ha kejing him jong Subaban yang lang baro ki praban yang temput ya kada kajing subaban yang lang baro wai da kajing ramai tilot akmat jong play bagi bo ha kajing diwai naga bakum kan bo to one man ta to one man ta iskal bahaye ipa om don hang ladau try wan na kabanta ki priu ki bala jot ki bala ram ladau try wan wat yang ngi ki nong pop hande ka pateng ula pli ke negalat jong ka jing snei unom kentai kat ki bawan akmat jong u unom kentai unom phaidin rei updiang da ka bos ngawo apedang jong ki updiang sobha wong ula pediang yang ka jing duai jong ka ri pentai Pulang ko Gabriel lamap ya ki pop jong pha do ki lek wat le pop syu adau prai jisu pediang ya ki breu ki bakum kita pediang yang apa dia pi ki pramen sim kata karena na pediang jong pi namar kata ki bah ki bakum ki ne ki pop iblasyo hakim jing pa long kilok bayai ajing kada tertega doan menta do
Suabing pedang gane ka dukhat kabalsan. Ki praman sim ki bakardor. Suabangin phai sublaya ki jing duai.